Kiklat ba ketika chosen tribe. Ketika jaj benriu ka bala jet ka jong ublay. Ublay ukmi lenti bakin mane ya ublay uba em ba ublay ba shisha. Ublay kwa iki bakin mane iki wai bat ki blay. Ula menam yo ki wai ki blay na lo jonga. Nrai kini ki breu ki ba shong hari Israel. Ki breu ki bala ken kita ki breu ki bala jet ki jong try. Ki breu ki ba don na kari ka ba tip yo blay ka ba mane yo blay Jehovah. Kini ki breu ki mane penbang ya ki bal ba ki Asyera. Kal bi jok ka Jezebel nang tay na Sidon. Kalawan len shop ya ka shlong Israel. Kalawan len shop ya ki breu ki jong oblay. Kal bi ban mane blay tau. Kal bi ban be ya ki bal ba ki Asyera. Kalawan be kertep ya ka shlong Israel parlak ba e jonga. Hadu ba na do ba uniu ahap lo e shong kuren sendan ba ka Jezebel. Kabalong persya ya ka ktien ka jong blay. Ka ktien jong blay ka mana persya iki ban shong kuren ya ki bakom kita. Kaong duka ktien ka jong blay wa yakit lengkor bat ki bom ngai. Oh ndai uni ubriu lale bom salia. Ula shong kuren ya ka Jezebel. Kanong mani blay tau. Kabriu ka basniu, kabriu ka bomman. Kabriu ka balong kanong ay ksuot, kanong penyap briu ka mani blay tau. Bat kani ka Jezebel, kala persang ban raklut, ka persang baruan besut, ya ki jing mani blay tau baro nang tay na Sidon, ya ki rukom mani jongka baro kalawan raklut syane syari Israel. Lengkap Urius im ahap Urius im basniu kelawan ra ya kajing mani blay tau kabajur bha hakani ka jaj benriu barki briu kila mani ya kita kibal barki Asyera nak bata kajing roy kajing par nak bata kajing bha kajing nyat nak benta banduk yo sibon kasiar ka rupa ban yo ya kasbai parlok bayi jonga keladon kajing mani blay tau kumang ong ipi kabajur bha hari Israel, bat ong kinong yakit ong kinong batay, kini kibreu hari Israel, kia let hi siya ki temple, kia let mani yaw blay haka temple, kia dway hi haki por, kia ay hi kijing ay ngo siya blay, andray ka dok no joki kala jingay na blay, haka dok no joki kila mani yaki bal ba yaki Asyera. Ka blay tau jo ka spa jo ka peu ka blay tau jo ka jing roy jo ka jing par kala sensar ya ka donod ka jongki wat haba ki don na ka ri tip breu tip blay wat haba ki don ha pedeng jo ki yeng mane ha pedeng jo ki jing roy ya ro yo blay hindrei ka donod jongki ka mare se ki sbai se ki rupa ka mare se ki bal bat se ki Asyera perlak baye jonga kamlong ka bakla ban yo e ka spa ka peu ladang iyo ya ka da kalenti ka badai wat lai suthu bakla ya nga kamlong ka pop ladang iyo ya ka da karukam ka bahok baka jing tre mingat baka jing sisa ka ktien jong blai ka ong kumne ka chithi ka balai ka khat yung yones ka khat ka baar ka ong ko het ba ye nga dwai bahaki ki baro men roy bat men kiakran kat kum baka roy ka men sim jong me ka ktien ka jong blai Ubriu udan kam ya ka pisa kenapa duk trei ban la ban im ka ka pertei wat ban trei ka kam ka jong blai udan kam Ecclesiastes kalau ka basipo ka khat kendai ka ong usbai utip iki baro rom pra lai pu ar ka ong utau bam sim la benut wat ya lau kon jo ndai la ai ti no yu na ka benta jong i baro kom note unam ai lambat uru iki baro hani utrai ukwa banai ya ki jing kerku halaki jong ki breu ki jong Jacob iwe khatnyo ki jing ai babha ba ka jing ai ba janai baro kalong na jrong ka bawan hiar no kpa jo ka jing shai sam lai pu san arpunyo ong ka tin jong blai ubas ngau bha ha ka jing man bha u shakri u jong utau long blai jongi ubakwa ba ki breu ken roy ken man ken par ken bha ken miat Tangba kin dai ban klat yo blay ba em ni dan blay ba kwa ban perku ya laki jong ki breu ubas ngobha ubak kemen na kajing man bha ki breu ki jong hendrai kajing shirkai kalang ba kani ka spai kani ka rupa kala kala blay baki breu kala penlong blay ya ka spai ya ka rupa
Ban kong Timothy Rio Shipau ka kran sai namaru thet joki kenja basnil baro kalong kabait sbai kajing ik palat ya kasbai kajing ik palat ya kaspa ya kapau palat banyo blay kala kalalong ka blay tang bat kanoru ka bapi komba ka badai Hendrai lara kalayo ya kajaka kabakam hajrong banyo blay kala blay tau berkalong komta perlak bayi jonga berkene keri berkejat berdeu Israel kajaka kajong ublay kalapoi syabok Hendrai kene ka blay tau bal bat asyera ke blay tau ke ba pendrai ke ba penyo aspa penyo apel yaki kalapoi hak clear kajing em kajong ki kon Israel kajat berdeu ke bala jet kajong ublay ke ba ublay ke milenti yaki bakin mane tang yu ublay ba em bat ublay ba shisha Hendrai kene kajat berdeu kala ya mare seki bal bat seki asyera banyak keneri ki kti jongki ban yo kajing mentoy namar ki perkhat bangan yo sibon ke spa kapel bangan roy bangan par bangan sedangnya ke business bangan le ekine kitai oh ki amare seki bal bat seki asyara hakajaka bakin mare so blay Jehova ublay balak ban pendap ki jing dan kam jengki baro ki amare sekadian sekaman ban wat ya ki jing kerhu ki batang sipor parlok bae jonga Habang ipet je kabari bakajat berdeu jungnya kini kisri kabai pikai kabapioi perlak bae jonga kadon kabakum kane ngas usir khai badiat nga isir khai ban pet bakadon kabakum kane kadur hakari bakajat berdeu kabangiong kajat berdeu kabatip yo blay kajat berdeu te blay ngiju kren berbor ya kajat berdeu bakalong kajat berdeu te blay ngim ju kamat kita ki cyclone ngim ju kamat kita ki jing sleion berkata ter niong ka jaj benreu kari te breu te blay ngai parlak bae jonga kai ka isir kai kalang bakadon ka jing mare saki bal bat saki asyara hakidor bat kirukom ki per hakide ki sri ki bakado i ko ki breu ki la lesting ka jing dai jo ki padu blay Kila le bom salia yo blay ubagi day ban mane kadon kajing le sting hakajia day bad blay kadon kajing le mutlap perlak bae tek kemalong kini ki kon Israel ngialai siki yeng mane kari kemadap de ki yeng mane katspapai kadap de kajing alap ya ka gospel kadap de kajing syakri yo blay Kipreu ki lek siki yeng mane hendra ka jo ka por lak bae jonga ki mare siki bal ba siki asyara siki blai thau ki baharukam haka jingen ka jongki kala banong ki blai thau haka jing bam haka jing di ki blai thau haka rukam im ka thala thaleng haka jing sarang haka jing meng haka kam snil ki baharukam bat kam tam ke jing mare siki bal ban kwa palat ya kaspa ka pau kepala kelablay hakini kisri parlok bayi jonga kalong kai kabai isir kai ban pet syakari barkajat berdeu jongi bakal don tan ke jing mare bakajing kener syakibal barki asyara nakabenta dasbai barkerupa mana kata-kata kadang sibon kajing jat kajing pra dan sibon kajing pat kajing pra joki yeng kisam kajing jot joki breu kini kisri kajing jot joki snong kitau wat kari bat kajat breu kadon hapden kajing isir kai namar bakala sensar kalawan be kertap katai kaler mane blai tau nang tai na sidon kalawan len shop syakari te breu te blai syakari kabadan kajing mane blai syakari kabalamat ya kadeng jok revival I kumba kalawan len shop sakaway par kaler Jezebel kawan len shop ya kari par lak bae jonga ban penlip ya kading jo ka revival ban penlip ya kading jo ka jing shaman sem ban pentlat pensuai ya kijing syakri blay berkata kadai ka buit ka jong setan hagini kisri ki bakado syua ka jimana sien jo try kiler jing dong kinyele ban shop ya kari ka jongi kinyele ban penklem wad ki bala jet lang bae jonga mar baka buit ka jong setan kalang ban tap ya ki breu
haka dujok ding ka bashir khay parla baye jonga kadon kajinga mare no seki bal baseki ashera hakari ka bae teng teng ke mapi wa la ile ran ban pek kari ka batip yo breu yo blay Ndai I komba kane ka blay thau bal ka blay thau spa ka blay thau ka jingkwa lalat ya ka ksiar ka rupa kane I komba kala syong tenrai ha ka ri ban ka jat bereu jongi I komba kala to ya ka snam jong ka jat bereu jongi ngim ya keren syo iki di ski ya keren ta ya ka spai Tangkum no ban yo ke jibentoy ban lom ya ka spa ka peu ndan syo ya kran ya ka snam ka jo jisu ndan syo ya kran ya ka den pna ndan syo ya kran ya ka bar ka jo se ba khoi jo blai man ke por le kran tang se pa ka sbai ka rupa ke percentage bakata kala toy ha ka snam jong ke ka jat ben reu tip blai na do na kle ha do ha jat pada ki jaka ki baper kala rong ka bal ban ka asyera ban penjat ban penpra ya kan ka jat breu tip blai kala lom kumta ya ka jat breu Israel kam so tro satya bakala challenge shop hakal air Jezebel kasnya hukum batang biang kajia bay pada blai dang yamare sikije sang he dang yamare sikije sang crusade kasnya hukum batang biang mereka donot layo kne daki asyera pada kibal kibaharukum kibatang mapi pada blai pitep hakan ka janit kiai kita kibal baki asyera kibapinya ukor kajing jopi parat banyau blai ketika jaj berdeu kalabe sata kam sim perkhat ke ka ban saja ndai kata kajing le jongki kala penbitar yau belai kajing mi na kajing mare siki bal siki asyara banyak kene rikikti siki bal barki asyara ki ba pher jok ka pertai ban yo ya kasbai ban ka rupa kenau pinap ban sel ya ka dor ka barem ka Bible ke thu kum to hi hakal nong ka bakat nyo oh kawan wa ya ka jingmi ka basir kai ublai kum to hi marmar ulap penmi yau Elijah usyakri jong blai u Elijah udah prophet jong blai bau blai ulah sei ka bakum ka ni kapor ka baus im ahab usensyar u Elijah latip yu kam tau prophet bapau nam tam jo kajat berdeu Israel baka jimot Elijah kamot ublai jonga udah utrai jonga baru blai ulah say yo prophet Elijah hakabakom kata kapor hakabaka don kajing mane blai thau jonga ni kajat berdeu kepala jit kajo utrai hakabaka ni kajat berdeu kala sedang man eno yo blai ban mare hakajing be ya ka roy ya ka par ya ka bhai ka myat ya ka sba ya ka rupa ban wat ya ki bal be ki asyara hakabakom kata kapor ublai usay yo Elijah baru blai ulah ong yo Elijah ke let declare ya kan nam sneu hakate ka snong kabanga nga iit hakate ka snong kabanga community bakin mane yang au blai ba em ba blai ba shisha oh kila ken sting ya ka jinga dai bat nga ong iki kimla ban ya lekai bat nga ke pen bena ya kan nam sneu lies nam siteng kap ba em utrai u blai au ka ktien jong blai kan omdan umjer lemne slap hakine kisnam lais nam siteng kan wan kanam sneu hakine gari ong utrai kata ka declaration ka jo ublay hakine kari Israel kari kabaki mani yo ublay ba embat ublay badan bor kari kabaki beriu kikiu syaki temple ban mani blay Nreha baka jing mani blai joki kalalong tang nasla kapen bitar riau blai
Padu belai uat wanra ya ka nam sniu ka basyarka ya kari bam dan slap husyu kata kari lais nam siteng piraban mudur kandan ka jing terkhong ka bakrau ki jing thong jing tet kim yap lut kim rat kim masi kim yap lut ban dan bam dan di akasnang ni kenal tak itu ki por pandemic la isyarkai ki jing ja ka pertai ban kalaban mudur kani kalakan kam syarkai ban ya ka pandemic kaban dan kajing yap joki babon namar kajing terkhong namar kadikan nam sniu ka bakrau berkata kami na kajing bitar kajong ublay bakini ki jaj benreu kani ka jaj benreu ke badai ban syakri yung blay kala mare syaki bal bat syaki asyara kalawan ka nam sniu ka bakrau lais nam siteng baka nam sniu pitep lokat kum kaktian jo blay kalong kum kajing tim kadi ka kes Gipuli ka kitab Leviticus arpun diu lenong kat kendai hadu arpo. Kitab Deuteronomy arpo pra kat pra arpo ardu arpo saw bagum tu ter. Ben kong kis em pra lai pun riu lai pun nyau. Kas nam sniu kari ka jing tim ka jong ublay spare laki dei ki jaj ben riu ka bala jet. Laki deki brio ki badan hajan jo kayeng mane nane ki bakum nuru ladaki don ki bala ka donor utrai ublay jongi spare ban wan ra ya ka jing tim maka bakum kata hakata ka bakum kata ka jing em haka bakum kata kari bat ka jai ben reu juda ka dekat ka ban reu kong tian ublay kong ki angel ru ki bam sim lari ya kata ka buram tenrai ki Hendrai kila no ya ka jaka syong sa ha ka jong hi. Ula air rino ya ki. Ula rino ya ki haki kenjeri bom jukut. Hapo ka badum teliu ya ka jing bishar kasgi bakrau. Ublay spare wat ya ki angel ban pep aki kenjeri. Ban pep ka badum teliu. Salia wat ya ki angel leraki pai dia no blay. Salia ya kan jaj benreu Israel ban wan ra ya kan nam sneu ka ba syirkai ka ba lese kim la setiap ban perkat Salia ya noru spare wat yang gi wat ya kari ka jongi rulak ba ye jonga ladangi dan yai mare siki bal bat siki asyara haki dur bat kir kom ki ba per ublay la ya ka revive la ka ri ka jongi ndrei la lagi ken sting ya ka bar ka bat se ba khoi ni ken sting ya ka jam dai ba ublay nganu ban ong ka ka jangit prepare pen kre ya ka nam sneu kanam sniu kalaban wan hagari berkajat benreu ladang idang ya mare siki bal bat siki asyara ngamtip ke kajat nam sniu kaban saja ngayi baik bana kaktin ka jong belai ba upa ya kanam sniu wat siki bril ki balajit ki jong bat kalaban ja kom talak wat ya kari ka ba i jongi kebadan sibun kiying mani ngiraban mat ya kajing bitar kajong ublay hakawai kasngi ngimtip kaya kan wan hakanu kadur kata kanam stiu kalaban long kajing pang kajing sitom kajing kenrei jo kajing pang sniu kalaban long bau ublay usabet ikijing pang sniu ka perthai ngi ikidak kisin jo kajing kenrei jo kajing pang sniu parlak bae jonga hakani ka perthai lak bae kalaban long kebakum kata kalaban long kajing pai kajing pra jo ki jeng kisam kalaban long kajing jenjar kajing kodet ki baharukom kajing duk kajing kerdo kalaban long unemployment kajing do kam do jam kajing her jo ka khayi ka pateng ka business ka her jo karap karyang kalaban long wadu jumai lak parlak bae jong angin laban tip ko balaji hatar ki hakini kiski bat wat mene men step wat betan janit ya sengau dan jumai ubawan hak digari ka jongi perlok bayi jonga ngasau syirkai ban perkat ya kani mene bagi asngau ya ka jing duai bagi asngau yo jumai ka perloi ngabat duai ngablei wat nempat bisar ya kari ka jongi ngasyepting yo ka jing bitar ka jo blei ka lapnok kloi keladan ka jingki mana mestiap arbentan ka jamir kan bagadang syong man pen kre perlok ni ka pen ken mau ingi
Baka jing bitar ka jong belai kelaban wan. Ujumai ulaban wan. Kinam snel ke baharu kam kelaban wan. Ka pandemic ka bakam syirkai kelaban wan. Parlak bai he jonga bat kini kin jia. Kat kom kani ka jing sisa jo ka ktien jong belai. Lada ki breu kim pai no shau belai. Ka warning ya ka jai breu jongi. Ka jing maham yang ba ya pi simet. Ya ki yeng ki sem jongi, ya ki sinong ki tau, ya ka ri ba ka jai benreu. Kabong belai mate ka ri ka jongi. Tongi ya mare ken sekejap jo ka drink na. Nginya mare se utrai. Nginya wa ya ka bor ka jo men se ba ko jo belai. Bar ya ka bang ya mare siki jo ka de ka pertai. Siki bal ba siki asyara jo ka de ka pertai. Namar ka bakut tang ta ka de ka jingtem. Kabakot jong ka kadi kanam sdeu. Pikan mau lok bai jong a. Kibabe ya kasba ya karupa bakala kelab penong belai ya ka. Pi kabakot jong ka kalong kumno. Pikan mau haka kitab Joshua kalong ka banyo. Pikan mau yo akan. Uk akan na Joshua la pa yo akan ban le job tmai ta isnong ai. Ki Israel kila job ya ka sinong Jericho ka sinong ka bakrao ka bahe da ka basuk. Mentah kibat bandai hertma ya kesinong ai isnong ibarat bat kinong sentiat ki ong pa brio tang lai hajar ngot ngin sajop ya kesinong ai ndi ka ja ayu u akan ula syem ya ka barndi Babylon ula yo iya kata ka barndi Babylon ka itnat ba ula iya ka ksiar ba ka rupa ula syem ya ka bala mana da ublai bambet ban syem ula bure aka yeng jan unang tarai bangan roy ngan pa ngan bang ngan miat ngan yo bo skol kon ngan yo bo sang business ki kon ki kti janga oh ula perkat sibon ngan yo thiet kali ngan yo thiet jaka ngan sedang katai ula bure ya ka barndi Babylon ya ka ksiar ba ka rupa aka yeng jan ka jong unang tarai ba ka pop kan la ban thau perthei Nelawan kajing syajab ha Israel. Padu belai wang kumno. U Israel ula lepop. Shimon u akan ula lepop. Ujai benreu Israel barok la kentup lang. Ula lepop. Pat pitep ka ika bajia yu akan ke Joshua kalau ke bajau. Kerkor ba arpusau. Lalu tem mau yu akan haka tem akor. Ndai tang akan yaki kon senrang jo yaki kon kentai jo yaki bahayeng basam jo yaki jingri jing dop jo latang ya ketu ki barndi Babylon latang ya ka siar ka rupa ka bulalum sap ketu ki jing lombaro parlok bae kata ka bakut yaki bayamare seki bal basiki asyara seki bardi Babylon seki ksiar ki rupa jo ka perthei lok bae jonga ki baklet ya ka hukum ka jo blai ki baklet ban bo yo blai khmat ki baklet ban dem khosio ban dwai ban wa khmat jo trai ki mare seki de ki ka bakut jongki kadai kandam snil kadai ka them akor ka warning yang iba ka jaj bere para ka wei larang ia lekai pada belai ketika tin ke jauh belai kadon ban pedi syai kedar bakadon kathem akor hakaban salen them mau ya kita ki breu wat laki de ki balajid lada ki lekai bat ki lekai pada belai ujudas habula lum ya kasbai ula perkat ban roi ban par ban thet kali ban thet jaka kajing suk kajing kemen kamdan ulakut hauding lasdin hauding parlok bae jonga kibal baki asyera kirwan ra yapi kajing kemen sipor pins ngau kuma pila roi sipor pila yo aji mentoy sipor hendrai ngamaham yapi kan kom kajing sisa joka kten ka jo blai ka don kanem snil halendat jongka udan udeng mau judas u hang yelade u pasi yelade hangta udon kadon kathem akor kama ap perlok bait lada ki kner ikti ki balok persya ya kaman ka jo blai oh, kelawan kadam sniu ka bakrau ha Israel. Berngalaman mudur ki breu ki ayam bar ki linyar hangtai. Namar kata kadam sniu.
Parango yu blay. Kadan kaway ka riu kan thay ka batuk. Nasa bunang aingo yu try. Kadan kaway ka widow ka riu kan thay ka batuk. Kata ka riu kan thay pat. Kamday ka kod Israel. Kadan syabar nakajutang. Syabar nakakovenant. Syabar nakajudgment riu Israel. Kadan syatay siya kasnong Sidon. Hakasnong ka ba maniblay tao. Kadan hakasnong jo ka Jezebel. Kadan ka breo ka barunar. Kupa jo ka etbal usensyar unong maniblay tao. Kadan hakasnong jong kinong maniblay tao. Kaba kibabon kimba mani ya kibal balik asyera banlum ya kaspa ya kapel ya kijing mentoy jongki. Kani kareo kentay kadan hasidon. Kani ka breo ka baduk. But kam dan Henry kani ka breu kam siyem penyakle jaktung bat kinong Sidon kam siyem lab mane ya kita kibal bat ki Asyera hang tay ha Israel kari ka balajit kidan ki breu ki balajit Henry kini ki breu kila eleka ya ka jede bat ublay kilamat sibon ki kamba kilamat iki kampla ki jong blay lem dan syo ban yau kor yau try dan babang syo ban duai dan por syo ban ya sa jingit dan por syo ban wat ya kmat ka jong try dan por ban sakri yau try ya ka donot ba ka man sem dan ban bakus lai dan ba wat syo ya ka kmat ka jong try ka jing mane blay kala long tang nasla ka jing sisa kila mane ya ki bal ber ki Asyera dan kajing syakting yau breu dan kajing syakting yau blay laya kersum jendai balaya jingilang kum ki breu joka pertai hanrai hantai hasidon hakajaka jokanong hakajaka jokinong mani blay tau kadan kareu kentai ka baduk ka bomdei ka Israel larang abu dak ni kitin mentah kamdei ti ka Kristan kadai sabar nakajutang Nrai kata ke breu kadan kajing syani hau blay baem padu blay ubashisha kene ke breu kam simpai sakadiang sakaman bana kata kadal ublay habau pek saudong nang te ulay ya kene ke breu ke baduk bat komta ulapha yau Elijah ban lek syakani ke breu ke baduk kalapan perkat yang bangala pusan bangala doai hau blay balai bau blay upa yau Elijah syatai syakajaka jokinong mane blay tau dan syuk se kiriu kentei hari Israel kiban pediang yau kiban yanab yau kumbam dan syuk namalalan syap daki blay bal bagi Asyera bal do bau blay ulahapan pai syatai syasiliang Syatai syakasnong joki mani blay tau. Lukas kalong kapasau kadkar kapa arpusan berapun riu. Henry yakabashisha ngong hapi. Sibon kiriu kentai kila don ha Israel. Hakisngi Elias. Menbala khangkop yakabeneng lais nam bat riu benai. Kat bala long kanam sniu kabakraw kata kari barokaway. Te syakano kari naki om sim lapa. Syakano ru naki om sim lapa yo Elias. Elijah Ndai tang sya sarepta hakari Sidon sya kabriu kabalong kariu kentei umsim lapa yo Elijah ubriu jo blai sano ublai lapai ki kmat sano yu syo yano hang tai ha Israel oh kila ya bon kam kila ya kia dang step oh kila ya mare sya kadiang sya kaman dan badam kosil dan badwai dan por badwat ya oblay kila ya mare badwat ya kaspak ya karupa kibawat ya kijing skobha ya kijing tala jaka dia pertai badwat ya kijing sneo kibaharkom jaka dia pertai kiblay tau kibaharkom kibawat ya kabam ya kadi menjelek kibanjelek skobha jaka dia pertai kila ya mare nadu bang step dan syuk kiba ibiang ban pa ya Elijah Batkom tau belai ulapha syakani kariu kentei hasarefat kebadan hasidon kebawang ipilok baik kadi kariu kentei kebeduk kadan sabar nakajait dan riu Israel sabar
na kari ka batip yu blay kadan hakari jong kinong mani blay thao ublay ula pai sani bakala penong yang abalay ba ublay pai sani lese ublay ula yu bakatai ka breu ka baduk ka basyong hakasnong jokan nong mani blay thao ka kam hok maka ban yakite yang te hari lum hak te katang hajong kari Israel hangtai kadan ka breu ka babat ya ka jinget ka jongka hau blay baim wat la ker kut ya ka daki blay thao kayai ne halau trai ban ya kini ki breu ki bawat habala ker kut ya ki daki yeng mane ba daki temple ne kini ki breu ki mane penban yau blay bal bagi asyara hangtai kadan ka breu ka bakhut ka doknut ki jongka Simlah syaklen shop aki belai tahu bal bagi asyara. Nak kata kadau kalau jit ban long kebreu ke beduk. Kakam jit ban imduk ban ukon jongka. Ban kalau jit ban yap akajing duk akajing keduk ban ya kena kener iki kti seki bal ban seki asyara ban lum ya kaspa kapeu ke bawan aki belai tahu. Kakam la yang abangan imduk hang ne ban ukon. Banyak kabang ayok ya kaspa kapau dah kabang day banyak kabang kner ya kiti sekibal baik asyara kakam jit perlak ba iya jonga ban im kajing im kabalong simple badai kata ban kajing im kapan sobha yau blay kadan marway hang tay hasidon mdan ba itu mdan batip ya ka ndai ublay te uyo iya ka ublay na jrong apa upe uyo iya ka donut ka balawat ka pat ka jongka hapadeng kajing dok kajing kedok kajing longko kalong riu kentei hapadeng kajing do jing kermen kaya isno alau jong kenrat kam simna mare sakadang sakaman banwat iki asyara iki blay thau ban roi ban par ka bats kem yo blay ba im ban yu blay ba shisha kum tahu belai ulapa yang Elijah bandai kendu yang ketika beriu puli yang kedua kebakan yang duduk ke bapra terter kektiru trai ti kelawan na u kedong tu yang jaj kelek sesarefat kebadai yang kasidan bat syong hangta hakimi ngalah hukum yang keriu kentai ban besar yang kadan hangtai hasidon hasarefat kadan keriu kentai kebaduk kadan keriu kentai kabahok kabam tre ban pejak le jak tungilade bat kibreu jaka pertai bat kum tahu blay ulapa yo Elijah ban jungo yaka bat perlok ba ye junga ka jing le jungo ka jungo Elijah kadehi ka jing le jungo ka jungo blay namar ba Elijah udai u atiar jong trai udai agent jong blay bat habau blay ule jungo u Elijah ule jungo yaka ni ka yeng jongka kamon u blay hi ule jungo yaka barhabau blay ule jungo wan ra ru yaki jingkerhu hakata ka yeng pikan mau haka kitab juga Rut habau blay wan jungo yaka Bethlehem ujuan ra kepu kabawan u provide u pedap biang iki habau blay wan jungo wan ra yaki jingkerhu barki jingkerku ki bawan nakat ka jing isnai ka jang utrai kilong ki baper bar kilong ki bayai kersoi seki bom jukut ban ki jingkerku na ki bal barki asyara ki bawan ra ka jing tem ki bawan ra ki nem sneu ki bawan ra seki bayalam seki tem akor bar ki bawan ra ki jing jenjar ki ba har kam ndika jingkerku ka ba pik wan utrai Jesu ka ba wan na beneng kalong ka jingkerku ka banjai kersoi bat ka banjai ne seki bom jukut o Elijah ulale ye keduk ye kene kebreu bat ngalaban medur bau ye keduk ye kene kebreu la yo asyok kumdo kum tahu bleu pa yang asyik kene kebreu ke beduk nganang tarai pa asyik kebreu ke bereu spa la kumno ru ke balaban besar yang henry kene kebreu kalau kebreu ke beduk kam dan ai ruam pi ye ka ong kadam tang si kam upureu hakasyang bat kendiat ke om penyang kau ngan tam tang atli kideng bangan syat ya kini kijing bam bangan bam berukun bangan yap no sengau senai man perkat ya ka lok ye ya kini kijing long jongka
kapoi haka keduk, kapoi haka kutlat. Baklalong ready, kalau pen krek lah dia banyak bang kaduk dah baru kon joka, ban yap no atat. Dan bagus lain nak betah joka kabaduk. Kibriu kia pek tang syatai syabaya bon syabaya narek si kibal bek asyara dan berpek ya kini kereu kendai kabaduk. Nama ada bakadai kabahok. Nama ada bakabang trek banyak klek jaktung bak pertei. Ka immarwei ya kajing longduk. Ndai ublei te uyui ya kabakon kata kabreu. Uyui ya kabakon kata kadonot. Kapenret dia kejat jauh terai. Ublei upeh baru kuat ban kerku. Ya kibakom kata hakari kejan miru kababenta. Kani kabreu kahamjit ban yap kajing duk kajing keduk. Baru kon jangka. Banyak kabaya mare syakadiang syakaman. Kumba mare kita kinong Israel. Banwat ya kaksiar ya karupa nakibal banaki asyara. Kini kebriu lese kas ngauto. Balada kasyam ni kijing kerku nakibal banaki asyara. Kini kijing kerku kaksbai karupa kajing mentoy kalong tang sipor. Hendai kaba ap kadi kaba ma kas kaba mi nang ta kalong kaba syirkai hadu kata-kata. Kalak bandai katem akor. Kalak bandai kanem snew. Kalau bandai katem akor. Kadi kabriu kas ngauto lese kata. Lani lese kas ngauto. Baldangat kener ikikti jonga sakibal baki asyara. Kan long kajing tim om tang yanga. Lani ikikon kikti jonga. Lese kan wanra kajing tim wat yakari bat kajaj benriu barakawai tang namar ka pop ka jonga. Kumbakalong yu akan. Kabriu kam kwa setia. Banlong kadau jong kajing tim ya kajing kasam. Kam kuah banlong kadau jong kajing bitar kajing oblay ya kasenong ya katau. Kam kuah banlong kadau jong kajing bitar kajing oblay ya kari bat kajai benriu. Nak kata kadau ban light nak kabakom kata kala sacrifice lade kala jit ban im kabaduk. Namar baka perkat ya kalaway jo kikon kikti jo kapateng gaban sawan keperkat ya kalaway jo kari baka jaj benriu baka light na kinem sniu maka kong ay ngan imduk ngan im sitam kakamjit ya kajing duk ya kajing keduk ban ya kapan ya kle jaktung bat kita kibaya mare baki bal baki asyara kala ay ya kajing bam ya ubriu jong belai pila ban mudun lak bae ya kabakum kata ka jinglong ka balong tait ba ha kabakum kata ka jinglong ka baduk ka bakeduk ka sitam madu kata-kata ban ai ka jingbam syo breu jong blai kam dei ka basuk kedi ka breu na pedeng ka jingduk ka jingkeduk kala ai sywa yo breu jong blai palak bae jong ha ba perkat ya kedi ka riu kentai ka baduk kadok nu jong ka peluk Bagasmu ihit ban berkat. Bagasmu ban liwat. Hanno dan kebakum kini kebriu. Dan mo hakari hakasinong katao jongi. Hakari bakajat benriu jongi kebakum kini kebriu. Ngidan mo kebriu. Kibabat ya ka identity joki. Ya kala ka jinglong, ya ka jingadai joki batu belai. Haka pertai ka bayak le jaktong kom kani. Dan mo kibajet banim dok banim rit tang ban bat scam ban yo Jesus Christ ka jingem ka jongki dan mo kibakom kita hakani kari hakasinong katao ka jong asu ihit perlak ban perkat ya kani ka briu ka bapli ka bajet yo blay ban ikibal bagi asyara la kalong ban buhat ka jingduk ban mat ka jingduk ya ka jingkeduk Bon na preng jong ilap bae kini kisni. Ngilai kernyom jendei bat ka perthei. Bat ki bal bat ki asyara. Palak bae jongan. Bat yak taj we lam bat ki. Ban yo ya kajing mentoy ki batang sipor. Kajing maham nakat kajing snei jo try kolong. Wat pen bitar yo blai. Kanlap kajing bitar kajong blai.
pila benem sgoto ya kata kalaban wan kajing tem kebangal ong ipi mana kajing tem makanu kapor kanem sneu kalaban wan kajing kesem kalaban wan baba kong tei hai dodo kalaban wan hai meipa hakidur bekir kom kiba per kalaban wan kajing kesem kanem sneu kebasyar kai kalaban wan hakai snong katau wan hakari bat kajat benreu Ublayum syum spare ya kajat berdeu Israel. Namar kibal bagi Asyara. Unum spare yano rulak ba ejunga. Ngimlong special ngimlong kerpang ruem. Bangila aban le kabaman ngin im kabaman. Kinam sniu kin ap ko mga ongepi. Lakalong kijing pang kijing sitam kijing dok kijing keduk kijing pai kijing pala. Lakalaban long jumai kalaban long kaklam kalaban long kibaharu kampalok tamba kalaban wan. Kani kijing maham nakaktin kajong oblaynak. Kani kijing maham yakari bat kajaj benreu. Wat dia lekai bat kibal bat ki Asyara. Ngimlong banyalekai bat ublay baim. Layalap ya ka gospel ka ri ka ba e ka jongi lapan sgeu ya ka ten ka jong blay ya ka ri ka ba e jongi keleng saudong bagi ayo sgeu ublay udang play ka lat ini hadu menta umpat simla bisar yang hadu menta ula pa yo men sem ko jo ka revival ka ri parlok ba e jonga gemla sho ban ya le kai ba do blay yo kan wan kajing tem ka utay ngim lasyo bat ay lat ya kaler Jezebel bakalan shop ikiyeng kisam jogi kada ka por bagalan shop gi sabar ya kiler Jezebel kiler pertay ong wat pentriet ya nga wat pentriet ya kiyeng kisam jonga wat pentriet ya kajing day jonga ba do blay ngakwa ban im tang bat utay ban im kajing im ka bareu blay haka pertay ka bam reu blay ban im kajing im jo kajing duai haka pertay ka bam don syo baduai ban im kajing im pen sobha yo trai haka pertay ka bam don syo kajing pen sobha yo trai haka di kajing jo kajing ka tay lajia yulak namar ba ka breu ka labat scam yo trai Kalamat iki jingkerku ke jang ulai. Ka jingkerku ke jang utrai kalawan tuhoy caka yeng jo kani ka breu. Ka bomdei ka dong Israel. Syabar naka jutang. Syabar naka jaj breu Israel. Syabar nakini ki temple naki yeng mani blai. Ka jingkerku blai kali tuhoy penban syata. Parlok bayi jonga. Habang apek caka niki sgi caka riba ka jaj breu. Kemno ka perthai India kan perkat yang ilok bagi pek ya kani karukom long ka ri ka jong ilok bayi kani ka jing mani blai thau ya ka spa ka rupa ka mga ong yapi kala rung ka snam jo ka jaj benreu jongi ka bam idan lat syo banduk penduk pendam ya ka lai tang ka bor ka jong blai lai tang ka bor ka jong mensi ba ko jong blai kala rong ka raibi ya ka dok ka snam jo ka jaj benreu jongi ka jing ya be spa ka jabe Blay tau bal Asyara ya kasbay ba ya karupa kala te kala kom ya kibabon lang bayi pi perkat kumno kinong Sidon kin pek kumno ka pertay India kan pek sanga bat sapi oh hang te ken kidam ki temple kitay kini ki Kristan balay basami ka jigren na bar balay sami wan ki jing pensitam ki Kristan na marlese kim yui satya ya kadur ka jong ublay Kim yo i satya ya ka hok hakatay ka jaka palok bayi jonga kumno ka perthai kan pej sianga bat sapi pada kata kadaw i ka bau blay lapan pa ya ka jingkerku sa Sidon ka jingkerku ka bari banwan na ka ri tembreu temblay kara tuit no shaway namar joki bal bat ki Asyara Kajingkerku kala light no na Israel kapoi sa Sidon hakani ka riu kentay ka baduk. Kani ka riu kentay yung kaktiyan ka jong blay ang penekot.
Kalau ai nak kita kendiat ke bakadan sautrai. Dia ketin ke jong belai. Upureu hakasyang simlut. Kat banang ai kadang ni. Kadang sam kadang ni. Kalau ai lese sa sikwi beduk. Kadang ni sinang mi. Kalau bam melade kadang ni. Kalau ni si nang no kadang upureu. Day jingker kublai. Upureu ladang seroi hakasyang jongka. Upureu uyang kum kadak jong kajing pendap ke jong belai, ka provision ke jong trai. Kajing kerdo kan melaban ketak ti apa ko ka reu kan thei. Ngaso ko balong ko ka reu kan thei ka baduk. Padai ke bareu spatam namar pala bat ya kajing ngai pam sim ya kle jaktung ba ka perthei pala bat scam yo belai ba em hala ka jong ka download ka jong pa u belai u sham so ba ya pa banunri kendong ya pa hakin nam sdeu jo ka perthei hapen jo ka klam jo ka perthei hapen kijing ke bon jat jo ka perthei u belai un pendap ya pa ka perthei kalaban kerdo ka perthei kalaban sedak kalaban suai henrei haying jong pa ken kersoi kajing dap kajing pendap ka jong trai kajing kerku ka tuoj upureu ukpu panyai pendap ya pa da ukpu jong ka jingem ubarang u Jesus Christ nyai pendap ya pa da ka ketin ka jong ublai ka barang ukpu ya ka jingem jong apa jong pe Kaum penyang hau kelong kam sim ladu setia. Wow kalanang pendengkam. Kaum penyang kalanang kersoi. Kaum penyang kalanang kersoi. Kadai penyang belai. Ka kersoi ka penyang lok bayi juga. Kaum penyang ka mangaju pen kenal berbor. Ka keren ni ki lai teli ki ai. Ben kong ka penyang ka keren ni ka jingkot ka jingkia. Markas enriu khat lai. Pi kenal ba ki breu ki ba pang ki ba sitam. Ki wana ki sendan ki jong Jesus Christ. Ki wan rai ki ba pang ki ba sitam. Ki sendan ki la sim da ka penyang. Ki la duai ki la pen kentang ki da ka penyang. Ba la pen kia ya ki ba bon ki ba pang. Ka penyang ka yeng kom ka jing pen kia ya ki met ki ba pang ba ki ba sitam. Ko ka breu padon ya ka jing pen kia. U blai pen kia ya pa. Wara pen ka jing kreu jo ka met ka jong pa. U blai pen kia kajing perkiakan wan ada kajing pang kansar kadang keleng saudang kajing pang kidney failure ki heart attack ki diabetes ki dan keleng saudang padon ya ko penyang jong kajing perkia ba pan ma ya kajing perkia kajing pang kenam la berketak ti ya pa kom penyang ka kren ru siapang kajing pen kre na ko tak nong lek kurem Matias kulang ba arpusan ni kenau ki sipau bur ki thai sati san ngot ki bastat san ngot ki babe labau nong lek kurem uwan san ngot ka long ready ba ya syambat utrai balai namar ko penyang kaya kren nam tak kajing pen kre nak betak ka jiwana sen ka jong trai ngasoban ong ke breu ka baduk ko ka breu ka baduk ko ka reu kan thei palong ka kodor hado kata-kata padon ya ka penyang hau keu berkatu penyang jong ka jing pen kre ka jong pa kan yai kersoi hado ka por ka jing wana sen ka jong trai bapan ya syam batu hakeri ka bom jukut ka syirkai kalang hangtai ha Israel ha ka badan sibon ki temple dan pureu dan penyang setia mapa padon ya ko penyang bar ko penyang kebalai ka keren siapang Holy Spirit ka keren siapang mensim bakoi apa pensles im Samuel ya usol pensle dak penyang haki por juga Bible wa pensles im ki pensle dak penyang ka keren ya ka jing pensle ka keren ya ka bor ka jong mensim bakoi jong blai ko ka breu kan thai ka baduk pamat ya ka anointing padon ya ka jing pensle ka jong mensim bakoi jong blai pamdei ka bakerdo isang sat ya kita ki breu ki banyak mare ki bal baki asyara kim dan puremu satia dan jing pendap jing penbiang ya ki beta ki ba per dan satia ka jing penkia ya ki met dan satia ka jing penkre entah ka jing wan arsen dan ding mense bakoi nrei hapa
dan kompeneng jok revival berkebalai ka jing mentoi kalong ukun ubalayap u imbiang ko ka breu kam don ka do ka basniu ka banjia ka yeng ka jong pa namar pa palamat ba pa bat scam ya ka jing ngai ka jong pa ho blai wat la pa padan ka snong jok kinang mani blai thau pa misim la mani ya ki blai thau wat ukun ubayap mu de banem ka kam ka basniu kan ka labha ki jing pang kin ria ki bayap ka jing em jong pa ka business kan imbiang ka jing puli jok ikon ki kti kan em ka rai ka par ka bha ka met kan wan ka yeng ka sam jong pa ban penim ya pa wat ka sgi ka bakat do pan yo rung ha ka hima ka jong trai olak baik kini kilong ki jing ka ku ki bakani ka breu ka yo mat tan em ki bakum kini kum kani ka riu kan thai ha kani ka jamet da pedeng jong ki badan hang ni ba ki balak baju asngo ki ka khobor piu i hang ni ka dan ka jing tim bat kadan ka jing ka ku Yano pinjiet akan ikamit. Pinjiet akan jingtem, ya kakas, ya kan nam snail, ne pinjiet akan jingkerku, gombalong kan ikabreu. Lakadaya pi, banmat akan jingkerku ke jong blay akan ikamit. Lakadaya pi baba akong tay dodo. Lakadaya pi kibadon nak yeng kesam kibalaban yo sngaw akan ikajing sawa, banlight nak kajing bitar ke jong try. Dakadaya pi ban like nakinam snail ki baharukom dakadaya pi ban like nakadujak ding sirkay tangkaway kalat pai show blay ko bala pulis dang ke syakri jong try mentan chronicle nyaw katsaw tang katagaway laki briu jonga ya ki bala kot dakakerteng ga jonga pidai ki briu jong blay pidai ki bala kot dakakerteng ga jong try Hindray pidang ya sak dang mare sigi bal bagi asyara oh ada ki breu jonga ya ki bala kot da ka kertang jonga kin penret ya de kin duai kin wat ya ka kmat jonga bar kin pai no na kilanti bomban jongki ong trai menta kami ade ngan sios ngawi ki na beneng ngan map iki pop jongki bagan penkia ya kari parlok manobas liang ya kajing penkia Hakadi ka janit la se don sibon ka jing pang sangam ki jing em jong pi simet karaban bat ka jing pang sniu ha ka met jong pi karaban ka jing pang ha ka met karaban ka jing pang khuslai karaban ka jing pai ka jing pra jo ka yeng ka sam namar ba ki jing sniu ki ba harkom namar ki bal ba ki ba syara ki ba te ki ba khomi pi bat ka ba up ka di ka ba syarke ngani ka met ta ka de ban light na ki nam sniu na ki klam na ki jing syarke lagi ko aban lain nak jing tem ko jong try ni haban wan ra ya kitu ki idols ya kitu ki blai thau jangi barot mata ka jamet berat ak jat tu ka deng pra ka jong Jesus Christ nga khot ya pi ki badan hang ne ba ki bala ba jo asgo wan ra mata ka miet ya ki blai thau jong pi ta ma pi ba do blai pi te kenapa nak sebai kenapa ka rupa kenapa fitare nak bal ba nak asyara kenapa nak jing sabha pertai kenapa nak jing aurea ka jing thara ka jing sarang ka jing meng ka jing sabha pertai baro kita kira pinyau kor ka jing pi wan bandan them yaki ban bret yaki kejat ka ding pna lenda kum ta dan lat ba pin light kum ka yeng ka sam shimet kum ka snang ka tau kum ka ribat ka jaj ben riu dan lat dan weu nong yalam ubaraban perlat ya kari na kanam sniu light na oblay uba oblay ba shisha kadan kam yang wei bat kari bakan kala kamamot bakan pai biang si oblay kan yam kan lenyar kan bread ki blay tau shwa bakita ki bal baki asyara ken bread ya pi syakatem akor Syakatem juga jing syaklan temma. Syuabakan sedin ya pihau beng gebesdin ya jutas. Syuaban wan ra ya kanam snil. Syuaban dan tem ya pi. Ban bread ya pi hakatway. Jong kadujok ding sirkai. Hakaban lenyar bat lantai beniat. Mkut syu lano. Pikuaban mahat ya jing kerujung blay. Hai ni kejamit. Wan rai itu ki blai thau je people gloi show try wan rai gloi meta kami haka kerteng ke jong Jesus Christ bread ki hanno pi dan la baye jonga aku apa pin wan rai ki blai thau ai ba ka yen ka san gadem ka ri ba ka jai ba gadem tang yo galat pai show Jesus Christ pat le ya ka badan kam ka ni kami
Ayu ka di ka breu kala le. Kala pediang yau breu jong blai. Pediang yau breu jong blai. Kapamut ka pediang yau blai. Haka yeng ka jong ka. Pikloi ne man pediang yau Jesus Christ haka yeng ka sam. Haka donu hat ka jong pi haka di ka jamit. Tian jong blai kong haka mi nga yeng haka jingkang bat ngatit. Walau nunu yo sengau baru play ka ngan ro man khawai miet lam bat u lam ka ni ka miet pi te ukun rahat ukwa ban khawai miet lam bat pi kong hapdeng ka tu ka jing pat ka jing pra ka jing khoslai ka jing jenjar hapdeng ki tu ki jing le ki bahar kom ju ka jing em hapdeng ki tu ki bal ba ki asyara ki ba persang bante ban khom ye pi hari ka jan miet ukwa ban thau thamai ka yeng ka sam jo pi ukwa ban rong ka yeng ka sam jo pi pi kloi ne ban play ka ton ban pedang yo jisu haka yeng ka jong pi mata ka miet haka donu ka jong pi na do mata ka miet kitu ki bal ba ki asyara ki jing thala ki jing sneu kin do kin dam na do mata ka miet baru jisun kam keti ka jing em jong pi pedang yau Jesus Christ kompak ka ni ka riu ka thei kala pedang yau Elijah kabar ka ni ka riu ka thei kala shashkor ya ka ketin ka jong ublai habau Elijah ukren ndei bakren u Elijah Parlap bayet apa giyang nga ka jamiat bajalap ngilom tang i mouthpiece jong try utray iku akan pensngau ya ka khobor syapi ki badan hang ni ki balak banjos ngau hang no no pidan shashkor ka ktin ka jong ublai kan mi ka jing terku tapi shashkor ka ktin ka jong ublai kini ka breu kan klan ka jinget na ka shashkor ya ki jing kren jong Elijah Namar ka jingit kawan na kabayos ngaw bat kabayos ngaw ka ktian jong blai rom shau kanyo bat kabalai kamkut tanghang ta kala le action ya ka ei ka bo brio jong blai long kala yeng jot na ka jing duk na ka jing kerdo na ka jing do jikerman kala shim ya ka risk ban let ban ai ban yo brio jong blai pinut ban yeng ka ni ka jamit Pinot ban yang jot akan ke jamet ban shimi ke res jo ke jisa kren ben jo ke jisa bentil Pinot ban yang ban le ai ke jamet ban le ai tau kunrat da pila le kom ta na garanti pi ba ka blessing ke jong trai kan tuai en transfer no ikini ki jingjia ki bala banjia na ka nem sneu shaka jing kerhu na ka jing tim shaka jing kerhu ke jong trai na dujok sebeneng kalaban jia kan kami mengiduai bau blend ke kui pi wei kebayo sngau ikan ka jing sawa ki badan hang ne ki badan hakari ka bai ka jong la baju nu syakri bat plat baret banwan ra ka jing pen kem tmai yang i wei kom kari te breu te play to nya pai show play nya kelak mat nya duai bau blend pa ya ka wave of revival ya ka revival banan shop ikil air jasabal sabar Pingin apa jai ne ba lo jong kenlat hadu ka jingwana sin ka jong trai o blain ka khoi pi baro tang yedwai trai bo blai ngai ngu imen ma ka por mam pling ka lat bang ba ka jeseng sam la yu pom tia ba jalap ka tien ka jame ha ka ba kom kini ki por ab lai ngi pla ka ma jame ba ngi la sak ma na me ngi la jangai na me ban me dai hok ban mat ki ba shir kai ko kenlat ndai hadu ka de ka khlemat bi ai ap yang di ko trai ba ye bangin pai kmat jame ya rap ingat try lang baju ini kubor ibadat kata ya ka donut ka jongai ka donut jongi wei pai wei try mangin bread iki play tau jongi bara iki jing sneu iki jing tama bara ka pop jongi bara ka jat juga deng pna mangin mat iki jing kerhu ja ka beneng nadu nang ni na pertai hadu ban yo rong kari ka bam juga kerhu iki men siem ke ba kodor ga pai shame kun rat ka ni janmet kila ban na ki yeng ki sem ki jongi kerhu iki ablai dan kita panggil baca tampen mat ika jimpen kia ablai akin mat ika jimpen kia ka jome ka dika jamet kita panggil yo kia ablai kita syate syakom ki bor jingdom ngapan benar ya ka jimpen laj ka keteng ka jong jisu ki blai tau ken riak si sendan ki bor jingdom ken pra ki breu jome ken mat ika jing sup ika jing kemen ika jing ka jing kia ya ka jing kerhu ya ka jing mat ki pop balik ka jimpen em kepada Yesus Kristus keburam ni Aisyah mi kenat agar dengan Yesus itu. Amin.